dak baburam ya baro kita kinong mi khmat kibala mi shirhem nak bantaban ai ka jing shakri ki pat ba ngakwa ba ngan keren ai nak liang ka jonga ha ka baya dei bat kini ki rukom yalap ya ki election tihan nanga hi ngakwa bangan pensyaya phi bangawan leng ba ka ni karensan ngam dan kam bangan kan ba se ka election kata kamut kat kita kiru khmat ki jongi ki bakum I Dr. Nonglat I rangba viban nangta I rangba Vincent pala nangta I Dr. Merbo kita ki riu kharau ki bala pau ha kajela ka babaro iwe naki kita ki bangi lasmo sarong bangi ladon kita ki riu kharau ki ba la I bit ki bala da I shongkhia ki bala I khan ki bala biang ka perhat perdan ki bakin mi ban ai ka jing syakri yang ni ba ban da thang thia parliament dengan syukwa ban pensyai hang ni ba kamdei kata ka kamram ka jong phi ba phin mi pat ba phin ya halla ha ki surok ban yalap ya kata ka jing rekam kita ki parti nakaliang ka jong ngahi kadai ka ba ngalawan shirhem ha kini ki rensan tangkat tu ka ni banai ngalayo I shisha ya kata ka jing kersian ki pat ba ki ba nadu kita ki ba don ha ka parti jong pra nebat ki ba don ha ka parti jong ka nu ka sangru ngayo I kidai kita ki bala kentho yang ha kini ki komen tiki ni kita ki ban ai yang ka vote ladang adai bangadang biang karta bangan yang election kata ka digi banga syupen I banga ngalayo lupa ka ding kersian na baro kita ki nong kersian pra bat hadu mentaru ngatrai syirhem na ka bentau pra di Henry kabaya daypat bat ka sorkar pat kadik ba fiajit ma phi ngamla bangan pen du bor mangah kita ki jing kersian jonga pat na kani ke parti jongka sorkar pat kabakum ke NPP kum kinu kita ki badan ha kani ke sorkar MDA pat ngalayo I bekila I mensim yang ngaling ba kini ki komen kamut kitu ki badan ha upara ro kilayo I yang ba ngatrai syirhem bahana bantai ba adan mat hadu mentaru ngan persyai bahang ni bangam simwan na kabanta ka nu politics ngawan na kabanta ka jat penriu ngawan na kabanta ban kentiu ya kajelah tinggal ngej kem ba ladang adai bangawan na kata ka politics ban kersian ban pan di kersian ni pat ba kamut bangam dei bangan pan di kersian kamut di mapi ki pat ba kini ki banya canvas na kabanta jonga namar bala da pio I kita ki kam ki ba ngatri na kabanta jong phi kam dan kam ya phi bangan penbor bangan ongpet se ngalale kata ngalale chata ngalawan chata tikitu ki reels ki banga pen I isu dei tang banga la song tha Jakarta ka jonga tengok supwa pen I banga la yo ka jing ja tha ka jing im ka bangam dei shu bangan syakri ya ki kun tengok wan melan ha kan karsan ban ya sambat phi kita ki pat ba jong baro kan ka jelah bat nang tapan ka banga kwa ban pensyai hang ni kadai ka banga ai jing kersian ya baro kita ki parti badon ha kan ka jelah ka jongi adon shibun ki hun kamot ba kidai kinu kita ki parti ki ba reishir hem na ka benta ka baha kamiat jong ka jelah kamot kata ngidon ngadon shibun baha kabut ka ba manga bat ki hun bat ki persakurim nang ta bat ki nong shongwai tingi la ban ashibun kabut kamot ba ngin la ban ya itu ru kamot bang klam ke jing la shiliang namar ngyo I baru khat phiadon lalaki mat rekam kiba pidat treasure hem na ka banta ka jelah titang kata hi bang kwa bangan pensyai hang ni bangam sim dan kanu kata ka jing no shiliang yanu bat bang ai men sim ru ya ka parti pra bakin nang wat bha kumnu kilat kirti ban pen khuj ya kata ka sensyar ka khadar bat kadai kata bangalayo ya kata ka jing kersian na upra bat hadu menta bangawan ha kan ke sorkar ru ngalawan ban pen khuj ya kita kimat rekam ke sorkar kiba
kiwe sarkar baru sekat nem kila buri bat mga mentang lawan ban sei syabar ya kita kikam kiba ki sarkar kiba ha kita kisnem balalet kile kinu kikam kiba omshim la pensyayangi kiba ba Henry menta ngalawan ban pensyai ban penkuit ya ke politics kata kamut bangan pensyai ya kikam kiba bahajong ke sarkar bat lada kidan kiba ke sarkar ke dunaru ngila bani penkuit ling ba kadya trikam jongi kiba ba bat ba kadai kata ka kamram jongi iwe ba ngin wat hangnu ba ka sarkar ka duna ya kita kimat rekam ba ngin la ba ngin kentiu ya kini kibadan hakal yang persyaru ba kin nang yo bor ba kin nang yo I kinang pejengai ke kibadan kam ya kata kajat benriu jongi ke bakum kanu kata ka parti ka bante ya ka jela ka jongi kata kamut kadai kata ka jing kersan jong phi kibat ba kiban na kini kiransan kibang ilayo ilupa kata kamut om dan kam ban kan basi ke election kitang kata kalong ba wat dangaru ladang awan hang ni ngan yalap election ngan ong sai kersian no yang bangan wan hang politics tang kumta sibit kini ki komen tang mot melongsu ban puleru tika kata kajing pendan burum jongi ya kajat benriu kabang ai men sim ya kita kibapan kuit ya ka politics kata tika bangan kersian ya kata bat kadai kata pade kaba kentiu yang kabang ala kersian ya iba arden kadai kata kabang lala ban penkuit ya ka rukum trikam ka sarkar bat kata pat ngaburum yak sarkar ruba kasya skor pat ya kita kijing ti jeliu jonga bakum no ban penkuit ya kikam ya ki rukum trikam kane ka sarkar bat nganget bat kita pat ba kiba kersian ya kane ka sarkar ru kila dei kita ki pat ba ki balayo I jengai ya kata ka jing kersian jonga ya kane ka sarkar ru ha ka ba kalala manta bakan ayangi kajing lai luit pat bakan kentiu ru no manta yakini ki parti reulung ki jongi tada kadai kita ka sarkar ka ba iye ya kajat benriu kan kentiu ya ka parti reulung kum ya ka parti ba arden kanang ba ini trai ringkat ba di ban ailat no ya iba arden de namar ba hakani ka jella ka jongi ngila idon kam hi ba ngin yo I jengai ba ha ka kalawai ka ba ap ya ki pateng ki jongi tidak ka burum yak sarkar kelawan hakan ka arta manta ngilas long ki bas ngungu na ka banta ki kam ki ba jong ka sarkar bat nang ni syakmat ha kini kisnam ki barang wanru ki barang dei ha ka bor ka jong karu ngadang ai men sim bat ba ka syong ha ki pat ba pat kanu kata kapati ka ba kinang pen I ya kita ki kam ki ba kilatip hi ki pat ba kublai syukur